ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Ministry of Home Affairs kala penbena ban penlong da National Mock Drill akan nyau tarik ujamang arjar arpusan khnang bagi pajba kintip kumno ban le tada khi ka thama pedeng ke India ba Pakistan kani gade ke jihikai kumno bakin ri yelde ban light na jing mansaw kumno gede ban le akapor ba penpa iksairen kumno ban yarap igwei pat ki badan ka jing e bat gwei pat ki jing a jihikai Henry wat la ka MHA klabu tarik bade ben penlong ka nyau tarik ujamang Henry kladon katu ko ni teli ki jaka khamtam ki biajan ba Pakistan ki bla ajing kail pai pai ba namal ba kim tip lupa lanu kan khi ka thama ka wei na ki jaka ki bla ajing kail lupa kade ha jala Punjab dak ba ki penlong ya ka mock drill a Ferozepur bad ha ni ka mock drill la ajing kai ba mars pen pa siren ki pai ba ki haban peliblod ya ka laj ki ngi sem joki pat baro ki jaka ki de ban dombet telew khnang ba ki ding sunya pom jo ki nong siun ki nom la ban yo i ya ki jaka sa brio ha Ferozepur la penlong ya mock drill ka bistang ta ka kamit singi ublai nadu ka por khandai baji la penpa ekseren ka ma ka por thma batang mar kum ta hi la peliblod ya ka light la hikai ba ka por ba penpa siren omdei ban penme ki inverter la ni generator bat baro ki ing brio ki de ban dom shwa ban le ikani ki bor bade pej ki la pen bana paj ba lupa khnang ba ki pej ba ki nom tieng